ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ubak Jonas JTL Lamari ubalang uwe ni ginong Tremon ngob ha pau khman hakalai photrik la lengkot arajar pausan ulapha ek jing ajing mud chu chairman jaga Meghalaya Public Service Commission bagan pen bhai jing trekam jaga niga commission kini jing ajing mud jung ba Jonas kelong hadin baklami ke jing bam hun bag jing bam shani ashu jing bebon balang yigiru kom penlong examen thongkam daga niga commission kumlami ke jing kin tho nei bebon kiliang kenika jing ai jing mut ha ka be dei ban pen bha ban pen miat igni kom trekam jongka MPSC ti mentak sing lawan ban submit igni ka suggestions recommendations ni jing ai jing mut signi ka personal department jongka government of Meghalaya ha ka ba ka dei ban pej ban khmi igni ka jing yai pe jing yai renti ber jing ai jing mut na kaliang kujungi kubuwe ni ki nong song song jongka jala Meghalaya te kini kisnem ki bala le na kapor ngilai I ya ka jingmi jingmi juki kundrum kundram ha ka be dei bat kini ki jing thep kam leng ba kini ki yakini ki pus lani ki kam ki balai pher ki bala penmi daka MPSC kham tam le kini ki sngi bar kini ki tayo bar kini ki banai ki bladem ngi I kadon ka to ka jing bom hun ki candidate lani ni ki ta ki bat thep ka kam MCS hapo ka kabala penyat ye dakaneka Meghalaya Public Service Commission ting sutanat sibun ba nakaliang jongaru men hakini kita yo ki baladem ngala tho sepo ke Ministry of Personnel hakaba ngala tho siteiru ba kumno ka central government ni sarkar kami ka diban pej ban kami ya ko kom penyat exam jong kini ka MPSC nomor ba kum ngala ong mene ba bun ki jing bom hun kini ki jing bom senya lani ki jing bom smu tenat joki candidate ani joki ta ki bat heb kini ki post ki ba pher hapo ka MPSC timen hakini ru kami kini ka jing bom bej kini ka rukom thep kami kini ka MCS te ha ka ba diki hajar ngut ki candidate ki bala apply kini ka kam hendre ka bukut pedengi I kami ke kendram ha ka ba ki don ki katu kini liki sengru ki balaya mi shikmat pen persya e rukom thungkam thungjam hapo ka MPSC te kelami sibun ki jing kendram kum ba play itu ki ki khubor ki ba menshwa ha ka ba yaki exam yaki candidates list ru ki penbi hadu RC nang ta ka advertisement ru kam dei ka ba clear ru kata-kata te na kaliang jonga mentag sngi ngelawan ban ai kini ka recommendation dan ni ka suggestion dan ni ka jing ai jing mut ya ka MPSC kenang bakan penbe yaki kendram ki badon hapo ki MPSC ha ka ba ki pajba bat kini kinong wat kam wat jam kim don chu ka jing senya te ki kat tu kan ni tili ki point ki ba ngila ai sya ka MPSC ba ka dei ban khmi binya halor kani kalong ba kumba ke UPSC ilani ke Union Public Service Commission nakapor sya kapor man usnem ka juthung ini ki kam ki ba pher kum ka IAS lani bat ka IPS nang ta ki mi segini ki IFS IRS ba kum ta ter kimi ha ka ba karukum thungkam thungjam ke jungkiru kalong ke bayai te kumju rungi ai gini ke jingmut ka MPSC ba syakini ke komiti ba dei ban khmi binya ikini ba ka dei ban butik ya kita ki jing betha kumba kala ai kenika UPSC ka dei ban long bitik mar yerengkat lada don kidu ki jing ki ba ki balak bandon ru kalak ban penbej hentai kumba kalong mentah pede kumba ngalong naduk mene ba ki bobon kini ki candidate ani ki batungkam leng ba ki MPSC kim jonshu ki jing senya kini ki MPSC ya kini ki ai mentah kesi kadi ka tadi ke bakhadu ban submit kini ki recommendation ni ki jing ai jingmut sya kini ka personal department jok sarkar Meghalaya tengi khmi lenti ba kejing shim ya kini ke senjam ban yo ikani ke public opinion kalong ke badai bha namar ba kinshu rai tang ni na po macro kumbang si ong barbor na kapor ban surai bi na jorong kanom poi sunu hande gi ban ai jengmut kum kinong song sunong jong ke jala Meghalaya ke badan ki jingkit kli na kamta kani namar bangilai I ki bubun ki kendrum kendram kimi te nakaliang jungi pajba ru nakaliang ke jungi pajba ki badan ke jing sungkhia na kamta ki khna ke bele gini ke exam ni ti mele shu gini ke exam hande ki khna pa di ki bahadian habut ki kila ban yo ikini ka jing penyat bej jing penyat tenti yakini ki exam ki berpher bahkan penlong dekani ka MPSC kapor kala day bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Giant Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ke ai ka thong ka bagidon ki ai kiman ki bakongsan ki bagibu akman kita ki de ki jingkeli ki bafidon kam man yo ya ke jubab haswa
bapin lek ban tap ika vote jong pi haka arpuway tarik urampang arajar arpusan. Baik ya gani ke program Markman pat ki kertong